ka Voice of the People's Party hapoh ka jingïalam jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit kum u President. Ki la hap ban shong kyllaiñ bangor hapdeng surok ha pyrshah ka office treikam ka Bharat Sanchar Nigam Limited ha ka 22 tarik u Kyllalyngkot 2024, hadien ka jingbym ailad ki bor pynïaid district bad bor pulit ka East Khasi Hills District ba kin tur shakhmat ka Secretariat kum ka dak ban dawa na ka sorkar MDA 2 ban thung biang ïa ki officer kiba la shongthait, kiba la shah weng na ka office jong u Lokayukta. Shuwa kane ka la mih ka jingïania kaba jur hapdeng ki Magister bad ki nongïalam ka VPP, khamtam bad u Bah Ardent. Ki nongïalam ki la halla pynrem sorkar hashwa ba kin shong kyllaiñ bangor ha katei ka jaka. Kane ka jingïatan tyllai ka la wanlam pat ïa ka dheng kali kaba shyrkhei ha katei ka bynta surok. Down, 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 down. MDA down, down. Down, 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 down. VPP long live. Long live, long live. Long live VPP. Long live VPP. Down, down. MDA. Down, down. MDA. We condemn corruption.